Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Kajing terang harengkat kajing ko jingmut ka baskem kamla ban khanglat ya ka lawai ba pernai jong uno no breu lada utrei shitom harengkat kajing yo ya kajing kershan ka bapura na ying na sem kani kala jiaru ya usamla tainam lingdo marshilong ubadon ya kajing terang bat kajing ko jingmut ka baskem nado ba udang red ba shisin kasni un long uklor yele kai football kari Ban minta kalat kala pli shisha yau hadin baka Barnes School and Junior College Nashik Maharashtra kala soy ka kontrak ka ba sansnem badu. Kani ka jing terang bat ka jing kut jingmut jong utainam ubadai nakasnong nong klau harengkat ka jing treshitom kala penlong ya ukpa jong uba let boy walang pan let bo school no ya Little Stars English Medium Secondary School nong ba benter namar hapo ka district dai tanghang ni baka don ka school ka ba ay ka jing hikai kumdo banyele kai football nalor baka ay ka jing hikai hakapule puthi Jai Little Stars Academy ba usamla tainam ulayo ban penpau ya ka sap yele kai football jong ban nalor ka jing tebit ban yele kai football ula penyap bit ru ya ki babun haba usut ya ka ball da ka kejat ka diang ka jing tebit bat ka sap yele kai football jong tainam kala ketik hadu kata-kata ya kapten yele kai football barim keri India bajung bhutia hakapor ba une kapten barim ka India ulawan jingo ya ka Little Stars Academy ha ubnai jemang menta usnem arajar arpuar bat kani kala penlong ru ya ka Barnes School and Junior College Nashik Maharashtra pan pai khmat shoni usamla ubadangki ban sakenjo khat sausnem karata bat ban sign sendon ka kontrak ka basansnem batu lembat ka scholarship uba botshell marbanyang ubadai utrai jong ka Little Stars Academy ulayat horu ba ubai chung bhutia unsawan ngo biang ban wan pej yaki khna don sap nakanika academy hakipor ban wan Usamla tainam uba puli mentah ke kelas 9 ulayat horu ba uyap be bha ya ke rukom yele kai uklor yele kai football ka Argentina Paulo Dybala Kumshi benta ban nang ay men sim susu halor kani ka jingsha jit jong utainam ban let pentebit sha Maharashtra ka Little Stars English Medium Secondary School nong ba benter bat ka seng samlash nong klau haka khat pra tarik upnai jilleu arajar arpuar kala penlong ni ka jinyalang ai khubulai kit bok kit ruang yau samla tainam shwa ba unmi no nalaka jong ka jilla bat ban leit no sha Maharashtra na ka benta ka jingpuli Badru nak benta ban lej pentebit susu yaladi haka kam yelek kai football. Kinum one according to our comfort zone. Kinum day in our comfort zone, they can be out of our comfort zone. But me even long run back and when get out of our comfort zone. When me lay a but hot, but not if he taka homesickness, kataka, Jingwa one saying can sudden ray, Piriban long run back a but hot have a pila, ripe pinlet, but cut bed ba. Pilek egg of hatam, but ni room support a nadin barok but I wish you the best kini egg barok ba pile, but I wish you success, but ngangit ba pin yok work ba smooth nat ba, but pin san ro hak egg barok inde tang hak football haka line puli puti inde pin san ro haka jinglong ba jong pi haka jingnang yo blero pinsan ro ha kita bara khot ba nga aingo namata ipa jing tinam ro ba ila interest namata ki khon jong bara khot
but te nam jong tre lang jong e kilong kum kipara jong nga but nga ru nga sokmen shibun e ba tre te nam yo ban le but nga kit bok ket ruang mi phi te nam but mi barokhat kinong kai ru min duai nam ta jong phi ba phinyo kam met ka kwat ka khya ba phi ru khila ban they meet the expectation, they meet your own expectation ya ba phila ban le ken ba the rest ka dei ba uble kini ula ban le nakadang jonga kwa ban bu tagini kiti tina kan mau yu play kan mau yu bahi yang asam ban away pide ban minot re kam ka ba phila ajiat ba phin lek ban pendap igini ki lain project jong phi kata ka dei banta ba kwa ban tu pi hoi pinyo pendu shibur ki jing re kan mau ba trish tom wat ong ba ta gentien ka bu akhmat mamla mo ngim dei ban don kata kajing buat ban ang ngim la rai ni dei ban wa ye solution kai ban yin le kata ka dei ban kam te hot ni kane le se te na la dei ka we na pden ki so ki ba academy la achieve dei nga kwa ban ai ka buram mentai so bm ni bala tresh tom man ka po nam ta ki academy but kini ki bun ki so ki bala me se hari kini ki bala adap kum Samuel ada kum Habum Mucho ne ki we kena yim la banjer beran but ki we ki clubs ne se hapo melia but ha we ki state jung ka India te na so pan ayo ye ki trash tom jung Serbia pan nge scam ha kan jinya lenti lang ngar kum president kan badi ngalong nung buat aden uban shuya kershan le mei reka ai ka ba ile da ma i ka de jing fresh tom ko jong i but mi i bi ki so ka jing wan ra namata kam tami khna le se ke ba i de football ba ki yo ka lenti na ka jing biten jong i but ki yo le se ya ta kala na ma ri i ba hang ni ha po meglia jong i la ne ka state jong i ko i ba ki bi khna jong i lo ki batbet ki ba start banilai kai nilai kim yo kalat pade kim yo i ka talenti dari nung ba jong i ba bulsian ba bon khna gila yo jong arab ani gila yo la mandai ko chitu chapa to state jong ni ba chom kimi gi jakaru nam be nyaw kita namaru him ket maulot te kata ka dei ka jingai o jong ba kum ju ro dei khna ro ko am bentu ba kini gi beton lang ni masuk sama piro le trash tom ada pikwa yune uju usok ko pinyo halat kalenti ya pi dei ka lawai ke jong pi o nila ban a ya pi tanggi le se gi jing hikai dei ka de ke jing trash tom ko jong pi ko pinyo usok Kajing sungu ko kapang ni kini skor non ba yu ulah penhe la pensan ne usa mo hade mondon su kami ngala penhe pesan yu hagarta ba virus ne me hade nang tu la po ne kajing kai ulayo nang ne nadu keleng ka ule ka puti ka buram ka ko bat nu wile kai pan kajing long terahi ini mengahi alde ngodon interest bae kene te alap hak sekolah ne nadu ba ar balai bat basau jung le tainam te teng kidi snem bala kham jurong kendia ladon kem jing su du mesim kidi im junga ala keren ni khon re ki ba ku ki pendi ta jing trang ki nut tenga rong laju ong ki ngaku pa to khon le ke badai ke bam toy ta jing im ngarungan long kesan ba kat e ko bangala ngan kesan de ke baning kong nadu khon balai nadu dang kena ulu jukren nga ula kren bunsin haba yo slow mo igu me jaka batang long na gandong yo slow span kata ka sai kata ka sport authority of India pusat kren nga te hapun persan wat lat walan tiang tu kata kejing interest jun uhi pan ngaru elde ngadon hi kata musim sutanat ha kejing ka sport
te kunta teter kebukut ngal pasang benuat kilat kelinti lodon we perlok ba ngampat tip sepang kene ka akademi hang kula ayu ni kula peni jumut yang te haden kebukut ngal kedu bikin penyat di school pat ngal pol nehi bangalong ta kamdon nang tau balai ru isay layo iban le trial mo hakwi ki la poin sah ka relance foundation te hak panel trial wayo hakson na kita tenuduk tu porhi la pan pai biang sa agane hi akademi tadi nang tu la pasang banwalat ban ti kiwi kane ko lockdown ude ko wehi ba kindiat kala pendunong u te wat kataru wat hadum tar nang don hi mo u peni takjing terang ula ong ngapa mangadon jing kluman dang pet di kiwi kilat kelinti teng la ong u persang pet ke ba perkat nam takjing ha ba misem ni kendu itu ngak mupa ansim kejing klik wa purah hi lo jong ko kejing lam junga mo kuman ong hakane ke patirit jungi hakane ke jaka jungi ngalai kejing ro ngi ba kala kamna ban sibun mo bangang empoi perkat ba ngi sepoi hadu kene kedam ngusungu palan dan ngi keren sepang kene akademi kebala a poi hadu kene ko beta wa banai jing sungu kublai mo sabarok kinong hikai jong kene school wala antas ni don mo kumbaga kani kemeriang bingi tip bakim sa ban yulong ban long school ne ban ayun wala kinong hikai kimadon neru ngai jing kublai kapang ya barok kini hikai don kene school balala ban hikai ban lam ini pun pernah punya pangina ngai ihi kumagalong hagari jungi mamta mo kinu ki balak ban le bha hag jingi le kai kilala te ban kersan gelo jong ke jing em bat ngar kwa susu ba om tang hagane mo akademi ba kindang wan su sakwi ki akademi ki ba fer hakne ki jaka jungi namo ki banang ban le kai football ki don banang ban le kai cricket bat punta te ki ki rekar kat ke jing pule kong na ayo ya ublay na mar ki barok kiba uyalam bar kerku ya kejing em jonga ngalong kumne kumba ngalong day na mar kajing ai bat jing ye jung u ngapan paru hang ni ya kajing sungu ya ipa bat kajing kesem kibala kersan bat aimen sem yang nadu nengkong hadu bangan poi hakani ka thong ngapan paru ka yang sungu ya isa bm kaltesta akademi isarek bat kiwe kiba lasandur ya ka linti jangan adu na school hadu kajing kai football hadu bangan tapoi hakani ka thong ngah sungu ru ya kabachong utia football school kabala ibet banjit yang naka lat yang ban ngan yo mi sabar ban penpau ya kata kesap ka bangadon ngasnu ba barok ki bala penpau yang hadu kane kerdan menta ki dei yang kesem jonga ke school bat ke akademi coach bat kumju ru kamtam kejing tristom bat minut kajong aru ngasnu ban kentu bat ai muslim ya kiparlok jonga barok bangi de ban tristom ban poi sa katak thong kumbang along mustu ba kamdei ka besuk ban poi sa katak thong nama kamtam hak football competition ka de ka ba kraw abha kini kisngi kumta lenda ngimdon ya ki coach ninong yalam kibayo i jengai ban yarap ngim umla ban poi sa katak thong ngasungu kerpang ya isa bm
itra yang kali testa academy ibadon ya kai jing yo I jengai bat jing IT met bat musim na ka benta kalawai jongi na ka rta ka ba khasnem sedang mà đụng xa rị gì thế subang cái tên em bạn lòng player nó xa là được nó xin ông thế chị test bet ya làm bet công tư bà hệ quay sang đi rồi để cài midfield cái đây smart harus cài comment mà mengayak mempunyai kalat ketong kepala don snow don lat ela dia komen nama apa layak benlit layak perform bahar lit te diwala tina kajon tos Nakaliang jongi kum ka Little Star Academy haganika singi ka bumatang ngi pen pau ya ka jing so komen ka bakrao naga benta ka u teinam lingdok marsilong we ni khna jongi uba la sha jit kerpang haka we na kai academy ki bangi tip kum kata ka baichung butia football school chaka we ne ka academy ka bahe tam po ka India akaba uniu khna jungi ula shajit no bu unlej ban pentibit shu ahani academy ringkat batka school on scholarship hang thi po Mumbai de ngisngau ba kani ga de weina kita ki so chongka academy uba hadin chongka jingtrei shitom la ne ka jing persang jungi na ka academy ringkat bat khna ru tingila ula la ban poi shu kani ka thong de udah kena berangkat sau mat sedap kat sau snem karta badu dang pulih ha kasku ha po Little Star school hi entah ke kelas 9 hendrai un haban tengi ke jing pulih hang thi ha po Mumbai ke weni gi school ki ba he bat ki ba pau nam ke bala tip kum ka Barnes School and Junior College dia dekat bat ka jing pentibit ya ka jing ya kai football hang turu nakaliang jong ka baichung butia football school kala sign ya ka kontrak anta jong ka belong san snem pura but on scholarship ti ngidap da ka jing sngo kemen bat ngida kerku kerdoi ha ka diga jing lek ba unlong we na kita ki klur jong ka jela bat kumju jong ka ri hibra ko weling ba ka ni galat ka buyo bat nakaliang jong ka academy ru ngi sngo ba kini ki ba ai ngi ka jingkermen bat ki ba ai ngi kata ka jing so scam bangin nang trei khamba shu nang ni khmat deng ba ki ba bon ki jing ba ki jing persang ki baret jungi kan ngi ngi scam ba ngin nang la ban khet ki so bat ban permi si shai ki ki klo kham tam ha ka ni ka benta ka bangi trei kham tam ha ka yang jong football ting snow sai simpat ban ai kublei u bat kit bokit yang ta ka ni ba unang ki usha prang ha ka jingim jongo nang ni sakmat kin nang don shushu ki ban salek kum ha Rajasthan FC nang tagi banang le shushu kum shaka miner baru ki bangi nang don ke jikrani katu kani khna de kani kalong da ka jinge trailang la ne da jing sutu bat kitu ki academy ang tu la ka banta bangin la ban kham a shushu ya ka platform nang ta ki khna ha ki snem ki bonam tete nakaliang jungi kum ka academy hingiat hakata ka jing ka hakat kum ki jingla jungi ki jing persang gi barit jungi kamtam ga jonga kum unong ya lam la ne unong seng juga ne academy de hot ni la dengi pe ki facilities ki bangi don ngimla ngilong ngidang long ngim palong e bani nujor ba kita ki academy jong ki we kamtam haga ri baro ko we de hendrei hai jing persang jungi kat bala hi ka bangi khabu sakmat hi ka long ba mo bengin ai ki kai ki babyang banang khamtam banang ai ya ka khamtam ki coach ya kata ka education ka ba khambyang ina kata ka daw haling paki kani ka snem ka bala adep ila
affiliate nu syaka La Liga na ka benta bangin nang kamyo susu ye kita kiri ko mikai ban pentebet ya ki kena kat kum kanika juk ka benta ha ka bedi ban ki facilities pada nakaliang ngujungi hi ngira ngitang yai persang hadu menta ban menta kanika snem hi ngitang don kata ka jingmu ban upgrade ya kaniki ya ka academy ha ka bangin penong ya ka full residential academy ha ka bangi ngin penbit penbiang ya ki jingnon kam infrastructure na taki way ki way ijun kam hang tu na de Jakasa na de Madan bat kuta ter bat ngingit scam lembaga ni snem bangila rai ban sedang ni aka jaka baka akademi gala don menta dala dehi de ngingit snem ban wan ngin sala ban khamba ban ai ka jisakri ka khamba susu ikna choni ka dong kata hadu menta ngimpat don kono ka benta ambil sena kaliang ngajong ko sarkar bangiru le se ngimpat shimla approach ye nam ta kata ngidang khamtam na kaliang jonga gumnong seng nget ba ya kata ka ktien ka bong ai ba ka kam kan kren kham jam man ktien adin baki so kila mi ba ka jing tre jongi ngila sang man tre ti ngila banong nang ni shakmat le singin persang ban approach ya ka sarkar la kalong khamtam na ki facilities ki badon kam pat company ka chup la dari ka madan la de kini ta ki jungan kamru te hendrai nga sus ngau ban appeal ru baka government la sikan pek ne rap lem ri ji rap kan ba la ban rap lem ni ha prengani ka chup persang nam baka badan ai ji shakri ya ki khana jong ka ne ka jala jong ki ba ko o ki khana jongi ki babon ha ka jala jongi hi ki don ya ka sap hendrai ko wei ka long ba kim don ni kita ki lat ki lati ba ki kabu dan ni kim don ya kata ka jingla e ka ba ar padenga waso ban khot ban ye wer ya ki lada ka long ki riurang ba ye ki club ye ki association ki ba peru ban ai ga jing trilang na ka mata dan ni ga jing persang ka baret jong ye ka ni ka dong ka thai kumbangi ni ya ding ba la ni ya ji ni ki stem bor khot ki iba sisangi duna ya ka jing support lan ka jing yo ka jing kersan ki bobon ki benta te hendrai nga shu appeal ya baro ha ka ni ka jing persang dan ya ha ka kam ka bangi train ni don kam ya ka jing ya rap ni don kam ka jing I mean sim ni don kam ka jing train lang na ka long nadu ki mi ki pa nadu ki clubs nadu ki association be fair kam tam hadu ka district association nam ta ban ya rap lemingi nang bangi la ban tre shisha na ka jing mento jong ka dong ka thai